Timothy. Baar Timothy kan long balai kan dekat ke baar ini pej benia nak ketir ke jong blay ke Bible kong kum ni sngap ha nang ta ke Bible kong ni Henry tu tip ye kan ni bahaki Sngi ke Khatduh kinwan ki por ba shitam ka Bible kong amen kira da ong ipi ba ketir ke jong blay ka ong ba ha ka por ka ba apostle Paul thought e ke shithi sha Timothy ude pastor jong ke balang ha po Ephesus ba ketir ke jong blay ka ong ba ha ka por ka ba Timothy kan du bon ki Jingngeit ha ka jong long pastor ka jong ha po ka balang ha po Timothy po ka balang ha po Ephesus kiran shi bon ki ke buan persha ha ka jing ke jong sngap ha ka we na ka ba Timothy mat ru ha ka jing jong ku pastor po Ephesus ka ni kabau wang kum no wa apostle Paul ong yu Timothy wang wat sha bagi beriu kin nyobai ni ke jong samla juni ni na to sngap ha ke ni ke tian na baru bor ngamot bo Timothy udang samla hana bitip nam ha ka mindset jong ki Greek sngap ha ke ni ka history ke thu bo Timothy udang dap like pras nam ha ka por ka bo logo pastor jong ni ka local church ha haga jing mot jong ki Greek bo no brio ban poi sha ka kerna nong yalam la umpat dap sau post nem dan ong ni bo de samla ta ka wa nyo ben ni ki jong samla jong mes to na that was it. So when you don't hit 40 yet, that's good news for me also. Glory to God. Sama gini. Pika mo ba? Kamu mot ba kipet da kawai pa. Ong kuno ni ong padap sau post sem una unong yalam jing to na. Namar ki bon ba ki larang ba ki bon ki bala he ha ka por ka badon ki nong yalam po Ephesus Henry apostle Paul utung yu Timothy como pastor jong the local church. Amen. Hallelujah. To pe ba wang Henry to tip ye ke ne ba ki Sngi ke ba Khatduh ki Sngi ba Khatduh ngai pi kum no kani ka ktian asketos kani ka Khatduh kani ka ktian asketos which means the last of the last days. Lani kita ki Sngi ke ba Khatduh na du Kiba Khatduh tam. Ngiyo e ka ktian eschatology kamot the study of the end times. Lani the study of the last times. Lani kita ke jing puli, lani kita ke jing puli ye ki Sngi ke ba Khatduh. To sa mai gini. Wang ba kinwan ki por ba shitam. Nalong ipi ba kinwan ki por kani ka ktian por hang ni kani kita ka ayom ka ba shitam. Amen. Ba kani ka ktian shitam hang ni siya ba Haga testament ba thamai baro ka way kawana ka ktian Greek kalapos la panongkam tang arsin sa ba la panongkam tang arsin haga testament ka ba thamai hang ni ba sisian haga gospel jong Matthews ngong ba pra dekat ka ba khat pra ba ka Bible kong kum ni haga por ka bu Jisu ulek syaga shnong gadara ka bu syame kita ki arngot ki bala shong suot ba ka Bible kong ba kini ki ba shong suot Ki ka Bible ko makro kata ke jingma ka bakraw ki brio kimla ban let shigini ke jaka ka badon kini ki agut ki ba shong suot na magade ke jaka ka ba ma kede ke jaka ka ba kini ki bla shong suot kini ki ba shakhe hadu kata ban ye thu ingi ba ki Sngi ki ba Khatduh ki long ki por ki ba shitom ki long ki por ki ba ma there will be the word kalapos kamo tumni da parang ron de ktian ka ba it is high risk time it is difficult time kede ka por ka ba kede ka por ka ba snowma tagraw ka siya ka ba pipai ka siya ka ba pi ka ron de jing masuda din hagini ki Sngi ka mangi ka jing masuda skapa tengal dia thu ipina ka Bible ba ki Sngi ka ba Khatduh ki sedang menot habangi ong ba ki Sngi ema ki Sngi ba Khatduh nga ong ipi ba ki Sngi ba Khatduh ki lasdang na du ka por ka ba ublay ute yung munsim bukod haga Sngi Pentecost amen kalau nong ka ba ar jo ki kam ki apostle ka khot ka ba khatsaw hadu ka ba khat pra pi puli ka tin jong le ka ong shai ba ki Sngi ba Khatduh apostle Petros ong bangan te no yung munsim bukod ki do baro amen tengi tip bagi Sngi ba Khatduh ka jing sedang jong ka gade nanta but apostle Paul abo utho igili ke shithi pat siapa shau Timothy utho da ka jing alam ka jong munsia ko jong ble ban kedo shakata ka ban sawan ong ba pechini apos pechini Timothy ke jing ka ba meken do mentah ka balang ke jing ka ba me yu mentah ka balang mempat tip kilo ni jing ke ba khang khnao ban ye kini ka ba kedo ye me shakika shakaba kut jong ka ya nong ka ba kham khnao ka jing ka ba men tundo Amen. But kau ini ka mga kwa ni address but pihak ni ka step ka ni. Ba u apostle Paul ula maham lu pa yu Timothy ba ki Sngi ba Khatduh nga ba u mensiam syukur unjoy.
ki jinghikai suit kinjor amen but dia kata ngko on pani pi ni step na ka ktien ke jong blay to phai ban ga ban kong Timothy kan long ba sao ni le wut da singi na ma ko pani pi bon ki khat na ka ktien ke jong blay ha ga singi henai woman sim wang shai ba ki ya ki ba Khatduh don ki ban hap no na ka Jingngeit da ga ba pen sha skor ha ki men sim ba shukor ba ha ki jinghikai ki suit ke Bible kong amen tengi tip lupa ka Bible ong no don ki ban hap no ong re woman sim ong ba ong woman sim ong shai Nastanat ba bo Apostle Paul mo umensiam uang shai ka mo umensiam ba ko ba Ukraine na gajing shai Ukraine na gajing ban penkul margin mo Ukraine na ba pen confused siapa umensiam ko jong blay ha ba Ukraine na ba shai emphatically, vividly, that means with clarity, without any question. Don't you? Kad no ko gajing kali haba umensiam ko jong blay Ukraine ka jong blay kong. Amen. But the Bible ko ang ba umensiam uang shai. Pero ang umensiam uang shai. Umensiam ko jong blay Ukraine. Amen. Nabawa uang no inspire o prestat mensiam yo Apostle Paul ba unto igini gini ko ang ba umensiam uang shai ba kiya ki ba Khatduh. Kemudian kiya ki ba Khatduh haga por ka ba pipoy haga to ya ka ba Khatduh na du Kiba Khatduh tam tongan pen ibeng ini ka drawing kendiat namar ta singe ko kan lek ta pai bhai gani na pen ipi men chim tayo so e ma kat ni gani sa banga pen ipi men chim tayo baga kting jong blake ong no ki singe ba Khatduh ki zang nang ni ka singe Pentecost to gani de ka deng puna the cross ite bo Jisu ulayap ulamipat ni bayap bat ki senran ki amat ki jeng kafat hadir bagi amat ki jeng kafat ki haple ya Jerusalem ki abi mun simu ko jomle wan hera lor jeng ki bat ka Bible ko ki singi ba Khatduh klas dang naru ni bat shadu shani ki singi ba Khatduh bat ni la khat de ka ni idang ni khat de ka ba ka ya jo ka jingai e ne ka ya jo ka balang dan ni ka technical term ba ka Bible ka penon kam ka last days to nam. You don't find the word church age, but we call it. It's correct. So now, kam dega ba bakla ban khat dega ba dega ya jo jingai e, kam dega ba bakla ong dega ya jo ka balang ka dengre u Jisu, but ki apostle ki ong it's the last days. Amen. To singi ba Khatduh ni ba Khatduh tam kamot wa Apostle Paul Ukrainia ka ni ka Paul. So now, the end, the last of the last days. Kamot ngagum no ka singi ka ba Khatduh jo ka tayo. Dina. To ubanai u ka singi ka ba Khatduh jong ubanai lani ubanai u ba Khatduh jong usnem so na that is the word that is used here last of the last days mo to ka ktin jong blake ong kumne skapa wong nglei umen siam wong shai bahagia ki ba Khatduh dong baro ong don ki ban ha to ngani rapi pi ki ke step ba kumno nginom ha na ke Jingngeit jongi amen Nan pani pina ka ktin ka jong blake ka lenti ka ba kumno phila ban pani phere ke Jingngeit ki badai ke Jingngeit ki bamdai ke Jingngeit bi ka pi osno but ke Jingngeit ka badai ka pi osno kan le ayu ke Jingngeit jong pi what will good teaching do into your life all right the samba wong re daga ba ong don ki ban ham no na ka Jingngeit ban ham no na ka Jingngeit hani ngong kumno kamut bo brio unong nget chu ke jing pan khia unong nget chu ka ban nget ban for finances kani kam dei ka Jingngeit un ham no na ka Jingngeit ka bamon un ham no na ka ba bat ka ktim jong ble the time tested truth of the scriptures amen un hap na ka ban bat ka jing sha ka ktim jong ble kata ka ka ba Apostle Paul on amen amen ngam ha don ki ban ham no na ka Jingngeit ka ba pen sha skor balikin ham no na ka Jingngeit na makin pen sha skor ka ba mot ning kong ngam ha kini ki ban hap na ka Jingngeit ki dei ki banget ki dei ki nong yalam amen kini kita ken ki bela bat iki jing kai juga ktin nge jong blay la bat khak ye ka re ka por ka wan namar kila pen sha skor sha ka wei bat ke jing kai la sha shukor ki sto nam kila I no ke jing nge ka tung ktin nge jong blay the rightly divided word of truth they ki hap no ta ktin nge jong blay kong amen sngam ba ong no dan ki ban hap no na ke jing nge balai da ka ba pen sha skor ki men sim ba shukor bar ki jing kai ki soi ka ba mod ka wei na ka dak ka ba Jisu ong ba ni ma ki singi ba Khatduh ka wei da ka ban roi ba ka de ke ka jing shukor na ba ni kren ka taru ka jing shukor deception will increase amen ba ka ni ka ktin jing shukor na lang pi ka so ba ban so tu ka ni ka ktin jing shukor ka wan ka ktin Greek planao which means but you give your hand pi ai ka kti jong pi ha wei pat ubrio ban yalam ni pi so nam ka ba mod
kabamut siap bahai ke digawe kabamut banyalam ni pi kabamut hi utau banyalam ni pi nama la syak pensyukuri udah mensiambang man ulah pendedili syake jingkai kiksut ya piru banyalam bakla ya ai ka ktin jong pi banyalam ni pi syake wepat ke jingkai ke bamsong nong rem ke ktin ke jong blai amen amen hallelujah tersiap bah baleng chupin story pi barbo baleng jong pi bar ni ke ktin ke jong blai nama kata ni ke por ke bangam pi ni em Balak hem ke ktin jong blai ngin kelan. Hem ke ktin ke jong blai mangingin sa ham no na ke jingngeit. Hem ke ktin ke jong blai ki men sim syukur kin sub ha ban yalam baklai ke jingin ki babuan. Amen. Tagrang ni ha ban pensyong nong rem yalang ke jong jingim ha ke ktin jong blai. Ban balai mo apostol Paul ukran kan ni Timothy ngan penipi na ke Bible naman ha ke por ke hakinong yalam apo Ephesus kilong kumni to. Pai na banikong Timothy kan nong banikong dekat ke balai. Hadu dekat ke basan siapa? Na puli gini ke city kita balik ke penlong kumno ke penlong ya ke download jong bangan pikir lah ke jong jingnya. Nam kurani kiwe. Nah kurani ke kting ke jong blai ndre ke juk ke por ke maham ke jingim ke jong. Kita balik. Namar ki babuan ki ban hak na ke jingngeit ke bawa apostol Paul u address Timothy hak itu ki por uang ki deki nong yalam hana uang ba pimpate ba ki sngi ki ba Khatduh ki ba Khatduh tam ki ju ki jingja ki ba meyo I menta ki ja kambon. Amen. And that's why we have to guard ourselves. Ni gamban sumar na ke jong jingim. Ki nong yalam bat ruki banget. Siapa ka tin nong lay ko ni. Banikong Timothy kanong banikong dekat balai. Semua maha puli ke Bible. Open your Bible. Siapa kong ni? Kumbang ala kerpat ya me baniai sah Ephesus siapa? Menbang adang lecture Makedonia. Banyo hukum ya kita kibriu. Banyo hukum ya kita kibriu. Ban om hikai ya ki jinghikai baper. Om menom hikai. Ya ki jinghikai baper. Kamu ya ki jinghikai baper. Jinghikai ke bangshong nong rem hagak tien ke jong blai. Bat ngan pensyai om ni kan khat ke basau ke pensyai lemne pensyai skor ya ki purus kam kai bat iki jing her pateng bakrem kot samba fables and endless genealogies kong nagaktil parang dena fables pikir ki jing kai purus kam kai ki fables kawan nagaktil Greek mythos kamamot mythology kamiyo aktil mythology kamamot kumne samba ki ngitep kamot yu ke jing ka Jingngeit tu pros kam kai renam kena jingngeit tu kana ka bamdai ka bersisa. Kamu mau uang ba kisni ba Khatduh ki ni ki nong yalam ki bana po Ephesus ha tu ke por siapa? Snow ba siapa hai ni ma apostol Paul Ukraine ya ke jingja ka ba ja ha tu ke por ha Ephesus baru uang ru ka ba kham ser ke ni sekma. Pisu tu long kum ba mensi mu ko jumlai uperpe ni. Uperpe ke donot jungi, uperpe ke nong yalam, uperpe ke banget, uperpe ke donot jungi banget, balai bau orang yang ki Khatduh tam ki ba kham syarke gini ginja. Amen. Takarau ki khun bi jong blai, ni hak ie jaga ktin jong blai. Lemle pen syak skori ki puruskam ngamot you fables kamot kumni. Kada ka stories taught in replacement of truth. Kijinge thok khana ka ba kibriu ki ya thok khana ha ga jaka jong jing sisa kata ka purus kam kai. Amen. Siapa lagi ni kau? Ong ni siapa lagi ni? But on hikai ki jing kai ba pair lemne pen shash kore ki purus kam kai but ki jing her pateng ba kham ko kamot endless genealogies kamot you kamot ye tho jing her pateng hadu ka jing mot kam kot sho kadan be ki jing kali pen kulmar ki jing mot jong brio sto na mi tang ki jing kali sudah kulmar ka jingem ye mi ki jing ania Batagara ko no ko jing kai ka bang shong nong rem na ka ktin ka jong blai kan pan khai jing ania pan khai pan ipi na ka Bible ka bo apostol Paul that warn you Timothy makin mi ka jing ania kida mi tang ka jing ania baru apostol Paul ayo ka kerteng jong ki tu ki brio ki ba hikai bakala na jong ko ni barbore pi no jong nem ni na ka ktin ka jong blai bo Jisu Haba open kia iki brio ki belong sensitive ka jing pangin jutep ka kerteng jokiri na. We don't know the names. Katu kan iki kerteng itep haga Bible.
Hari hangapre mga jihikay bakla, wa Apostle Paul, wa ay kerteng ng Hebreo. Amen. Kabamut, we can name them. Amen. Malayo. Ban sumar, ban protect ikibangnya. Amen. Kini gijo kekerteng kindan mentah, rewai nuksa bakindan, kimi nang pohi. Kini ginong hikay bakla kindi kibami na ban. Na po kabalang. Kata ka na gawin ka mga kwa ipipinuin. This is not from outside the church. Siapa? Abang ngikran chupang ka jing syukur, ngikran nang jing syukur ka bawan haga pertay, ngikran mga juga umansiam na jing syukur ka batray haga pertay ka rung haga balang. Namar kidon kiba pen syak syukur ya ladi, segini ki mansiam syukur. Hindi naman siya syukur na di, kisyukur sa pat say kiwe, naman kila siya syukur, nang pensyukur pat di kiwe, kata ka jing problem di. But the Bible kong kabakot jang ki ka jing job. Their life will be destroyed. Amen. To siapa ngomno? To ngomno, kiba kam penlong jing asat, bani ka jing syakriyu ble, kabalong haga Jingngeit, siapa? Kabang ka jing asat, dekan poy ka jing asat. Kabamtay ka Jingngeit jang pi. Terang orang fikir don kiki le ke Bible snap hai ke ni nganganom hikai ke no ke bangam pada sutho bha hikai pi kidan kiki ke bangam pada sutho bha nganom hikai te bele namar ngarung ngam pat sutho bha kum non sutho ipi. Amen. But Apostle Paul wang ke Timothy kidan ki balong kum ta pe bha umahang ni ke khot ke ba rio sepo na kita kiki kidan ki ba haba kila bakla kila kelano syage jengkren thala kita kwa balong kinong hikai ko hukum haba kim smutu pen banyak kia ka baki ong sama they themselves don't understand what they are saying, they're teaching people sama ong yala dia kim bat smutu ki kwa smutu iki we kim smutu ru iki ka baki ong kajing maham kinong yalam kali ka bajor bhani na magaktian ni jong blay. It puts us on check. Hallelujah. Balay, nama baru kini kisithi, banikong Timothy, baar Timothy, baru Titus, ketika Apostle Paul thoi iki pastor kinong yalam. Thoi kinong yalam hanggang cukup pori iki banget tu. Bakinong yalam kin maham iki banget. Amen. Kau balay dia pet yang aku
Matius kalau nggak arkusau, beda Matius kalau nggak arkusau. I hope this is helping you. I believe. I don't hope. I believe this is helping you this morning. Ini gerap ipi kini step. Matius kalau nggak arkusau, ujisu keren Jepang. Kau ini kedak kebaningkong kau ujisu keren. Agar dibagi ya Kiba Khatduh semua agar long agar degani. Take a careful study of everything. They can hear the cut kabalong. Very simple kabau Jisu kren. Ha kabay day bagi Sngi Kiba Khatduh. Senam hai kini kaway. Aku saw the cut kabalay. Kabasaw mak yang awong ni. Punya cut balay kong ni. Tiya haba udang syang halor ulung ki olep ki sengran ki lawan ha ujar jar ki yong to yothu hangi lano bagi ni ki keru kinlong. Bat kabakumno kadak kajingwan jomme. Bat kabawai no kani ka protes so sodaran ba kisengran ki kwa antep dia ka dak ka jengwan jisu ai kidak jisu jigi long ta kili ko ke jing kili ujuba bon ki ke ni samai ni ko ka ma hasna ka ni wang kidak na pani pi sampa tiu jisu le tho bo la ang ki to sumar ba unu nuru unum syukor ya pi kaba ningkong wong gadak iskiya ki Khatduh ba uno unum syukor pi uno unum syukor pi amen lara uno unum syukor pi kemot idan haka lenti ke balak men syukor rena ha wat kinong yang amru wat kibang itu la men syukor rena takarau apostol Paul no wat ken ba pi ong ki ba klan yo pi ban so khlo yo pi kalon no amen. Babirong ba nanti nang kulan wajib om gupta nomor kiba buon kini baru kini kinong hikai bakla Ephesus berkiba buon kaktin ke jomble ka ong ba maki kini kinong hikai ka bo blay la pensle iki blay la thong iki aku to ka kerdan ko ka fivefold ministry gift banlong kinong hikai hemrei ka wan ka por ka makila pensat skor si ka way pa hikai. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kini kinong hikai ki balabati ka Kristiyan yung blay. Hendray kawan kapor kabagi ong ang compromise na ni nilay. Lepe ba pun sobhaya paro. Ha? Kanuno ka hikai ka pun sobha brio ka mama. Amen. Kijihikai snap ba kiron kijihikai snap ba kini ta kana ka Bible kay kiron kijihikai ke ba snap kiron kijing ai la ka jong kijing ai jong blay mo kiron kijing ai ke ba ni EPE lang ni la ka jong kijing ai ke bro ki yang ni ba ai ti jong blay kiron ki ba ai sim kiron la ka jong ka kita paro it's all kibat kirong lang din na bat lang ka ka ti jong blay la ka jong kijing ai ka kamram ju ki la ka jong din na amen Amen. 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 So siap baik ini. Ini apa yang dia cakap ketian jom Malaysia kabar. Thank you Jesus. Jing syukur ngin pet syu Judah kalau nong bening kong. Ngin pengi piu Judah kalau nong bening kong. Judah kalau nong bening kong. Hallelujah. Thank you Jesus. Insyaallah. Ada yang saya itu sautli ki ke beron kampala te ke jim jonga jom pi ni sni Judah nong ka ba ningkong ka khot ka ba ni phai lang krias okay Judah nong ka ba ningkong ka khot ka ba ka khot ka ba lai ma pe na Judah nong ba ningkong ka khot ka ba lai kong ko help be ye habang adang le minot ban tho happy sepang ka te jing pen em kabaya dailem ngala syam badan kami banto api siapa wang ngala syam mengadon kami banto api ni sia ujuda wang puni wang ngala mut banto sepanga jingpen em kabaya dailang pangapi kata ka common salvation hene mentapat ngasong bangade banto kabakam dan kami kata ka ni ka banto sepi siapa wang no wang ni banto api sepanga ta jingpen em ka dailem ngala syam badon kam banto api ban Sngi pi ban yale na kabanta ka Jingngeit ya ka bala IT si Sngi hakiri khoi bali wong ban buong no sa ba gini ban yale na kabanta ka Jingngeit kamu ban yale ka Jingngeit ka bamot na marki men sim syukor kin jor ba ki Sngi ba Khatduh piap yale piap ya kon ban bat bet ya ka Jing sisa amen. Namar arjing mot pindan ka perthai ka mga maphingi em ka nan bay arjing mot takarawan em ha dini ki Sngi ka jing mot jingi hablong clear ka ni ka jing mot
Kajing mo berkat ke dia balong kuat, ke dia balong small. Ka download jengi ke dia bang climb, kajing mo berkat ke dia balong back dia. We have to think straight. Amen. Siapa orang ni? Banyak le nak kebentar kata ke Jingngeit, ya ke bala IT sisian IT dia kuat orang ni. Lagi kata ke Jingngeit kebut kum ni siapa? Wang ban cut to contend earnestly for your faith. Ban ke juga po dia kata ke bapila yo Jingngeit. Ya kata ke bapila yo snow bat cut kita ke Jingngeit. Wat num kendan dia kata ke Jingngeit ke bala ikai pi. Amen. Kabakat kum ngektian ublay. Takada every thought people say to you, la jong berbor, keli gibrio. Hey kita kata kektian jong blay. Ma, jeng keli kita kata, hey kita kerana kektian jong blay. Kabar, peniar balai sakhi, naga testament ka batumai bat skam kita ka bapi ong pi. Amen. Yeah. Amen. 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 Ong ibalang bi ong hey kerana kektian ublay. Ang pat-ar na lagi sakhi, ang pat-skam yung borok kektian. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Where is it in the scriptures? Give me 2 to 3 references, especially in the New Testament. The Testament of Tumai and Scam. Kiba buon magi jingkai bakla tu bini sendiri ke. Kibru kia mix lagi Testament ka berembak buat Tumai, nanti kibru kia syong met hagi jingkai dengan Testament ka berem. Amen. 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 Topai baar Petros kanong ba? Baar Petros. Thank you Jesus. Ka baar Petros. Kalau nong ka baningkong, nipek lang kandiyan. Thank you, Jesus. Baar Petros kalau nong ka baningkong. Baar Petros kalau nong baningkong ka dekat ka bang ini puli lang sobha, na kwa ipi ba pin puli lang na, kani ka dekat. Oh, thank you, Lord. Baar Petros kalau nong ka baningkong, ka dekat ka bakan riu ni puli lang to. Ni puli lang buat sobha. Namanya siya labut no ikipuras kamkai bala taunang sianti siapa menbanyela pentip hapi ka borba e ka jingwan try jongi uji sukres hare ngila yo long kinong yo I e ka taga jinglong buram jong ur kar bakhanyo namar ula pediang na ublay namar ula pediang na ublay bokpa e ka jinglong buram ba e ka jing pendang buram menbala wan kat ka diga ktir hau na ka taga buram bakraw batin shanye uni ulang ukon jonga uba I e ba ubang snow ha e kar bakatra tiya gani ka ktir nya yo snow mangi bagada wan na beneng menbang ya don lemba u ha tau lum bakentang kar bakaknai siapa But ni dan kata kektian, orang ni dan kata kektian, kejingit tu lupa, bala kampen scam, kektian jung blay la kot deka baga deka kektian tu kejingit tu lupa, amen. The word of God is called the word of prophecies. Tengah tahu kan, nuga kejingit tu lupa, kalau dia snow mentah ke pertai, kalau dia snow lagi TV, lagi media, lagi YouTube, senap hai kini kawai, kita kejingit tu lupa, kita ban shonong ren kektian jung blay. Amen. Bali orang ini dengan percaya gini. But ni dan ketika ketian kerja itu lupa, bala kampen scam, haga bapile bah, haga pi pensyas Korea ka, kumba haga syarat batin syai haga jaka badum, tak anda kan mi kesni, bat ulur syai unda mi hagi download jampi ulur syai ni udah Jisu, haga download jampi snap haga ni, dekat ke ba arpo ka ni. Haba pitip shwai gani ba omdan ke jing thulu pa na ke jing tho ba khoi ka balong na ke jing batai ubriu hi. Amen. Siapa kan no ke jing thulu pa siapa gani. Baro ke jing thulu pa ke testament ke berem ye ke jingwan ke jung Jisu nei. Ublei upanon kam ye ki nang ke thulu pa Ukraine pa ke jingwan ningkong ke jung Jisu nei na. Jingwan arsen kata kini ublei upan pau, rega jingwan ningkong sa bahai kini kau yang bersumber lah kini kini. Ublei upan pau ya bon bahagi prophet ke jong ublei, haka por ke balala ke jong rega jukpan, klembaklah. Amen. Amen. The Spirit of God sa bahai kini kau. Tiga ketien jong ublei sa bahai pihak dap tiga ketien ublei menum syak syukor, haka juk por sotu ijing terayu mensimbol kot lu. Wanum Sngi ya barok ki mensiam jom jing tu pa ko piosno. Amen. Siapa? Wong ni siapa?
Skaba haba pitip chuai ke ne ba omdan ke jing thulu pa na ke jing tho ba khut ka balong na ke jing batai ubriu hi namar omdan ka manu briu namar omda ka manu briu lawan ke jing thulu pa menuru hele ki briu ki la kren na ubleken haba la pen ki ki da umen simu khut amen ba ki no ke jing thulu pa ka ba khan umen simu khut jong blai kan urlong ka ta ke jing thulu pa ba ne ka urlong kan pen scam ru na ka tin ublai amen. No prophecy sampai gini. Nama kita ni jadi thulupa ada Bible kibri kiam ani nama yo semua jadi thulupa ti pastor. Hendak kalong kata kala urlong kata jadi thulupa. Ngan penipi naga Bible bagi dan jadi thulupa bagi brio kikran kalong. Hendak kamot pa ba umensim hadir tu kata jadi thulupa mendai ublay. Diki mensim sud. Amen. Hallelujah. Abdak berketin ublay. Takrai Kiban suatu berpenya per, kebak Khatduh orang pulih ini, kalau nampak ada kapan ni kau ni, balik ngap pulih lagi ni berada pada Khatduh makan beliau, nama mereka Bible semua tahu akan lenong ni kita Khat, tapi suatu akan nong kebak ada, nak pulih piran kita Khat, sekarang orang no, Henry, kita don kita yang thulu pa balam leru, hapdeng, utau pailang, hapdeng jong no, Pailang. Kadi dia way kebak, hapdeng upailang, hapdeng. Kijing syukur kiwan naba bat napo. Kita ni kawai kebak bro arti ba kabai bro kau. Terkenal ma phi pihak nang man bishar kijing rupa ni na. Kalenti ma pihak nang man bishar kijing rupa. Mentah sebut ma kibra YouTube ba arajar apo November jingit rongno alawan dan kibri December kijing rongno alawan. Kita baru kijing rupa pi shem pi bread no she. Amen. Amen. Yes. Now, concerning the rapture or the second coming, we don't know the time. Kapor, Jisu ang kapitsine, kapor berkayam tip tamukpa, wat ki angel kim tip. Amen. Lalu Hallelujah. beli wat ki angel kim tip piu dong. Oh, besine ada arhuai, Brian January, kata baje, Jisu orang mai pi. Nama hari ni kisi pa orang pi ki gani, hari ki pa bon ke la saya ram bakla. Oh, Jisu lawan, nenskul show mentate. Jisu lawan tam ni belasyo ni terisyo mbam jasyo mentate. Syong bina ye. Awai ke perthai menta. Kalau ni pi ke perthai kan empat wai. Ke kan wai, kan ni kaya kan wai. The age will end, not the world. That's So right. Amen. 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 Kan ni kaya jo jingai kan wai kan ni kan kut kan ni. Ke perthai kan empat wai. Balai nama harus siajar senam ni nangwan, ni na. Rongno ega balang kanon senyo senam kutu kajing jenjar ke bakra ke merat clown don hari nanta mengi sawan nanti na beneng guru Jisu haleluya ni sesin syar ni siajar senam kan nom tip kot lanu ketaru Amen. Hallelujah. lara shisngi au play siajar senam dari shisngi au play siajar senam saken mapi amen haleluya Amen. Tara mengi Tarau pekan mapi ubriu tentang tentang ulah start panan uya thu iki kapa kuat bor pas song thu yo blay let the ni Yeah. That's right. amen Amen. unless it is by the Spirit of God Ugun si mo ko jong blay ki bagi na shong back kung magani man tarau num ki ko gibangen ani pastor yo ji thul pate jisula jan wan hata arjara huai hata Kibrio ki paai ki message life ujak mentai mo uble kala kamdunan dia dari kidang don lipat. Kidang don lipat. Amen. Amen. Hari kita don kino ye thulu pa balam ne ruh prenong tau pai lang kum bahap deng jom piru kin long kinong ikai balam ne. Ni tengok nang thulu pa kinong ikai. Kiban wan lam tu hapo iki jingikai bakla bapenjot no bara baki lenno yu tau kenra tu bala siu spa iki kita penwan kum ta hala dihi iki jing penjot ka ba step ter ka mo ka tin dum ka ma iki penjot ka bajor ka mon gol ka mo ka jing jot ka ale to strike their life amen ni pai ban kong Timothy ka no ban kong nan pen kot ipire ni ka nom ta sni ki jingikai Kiba day haba pio snow kin let kini southly ke chikem jom pis na pa menen Sngi yo man record kini jing kai yerap ki jong Eric na pataw ko so mo blay
Kini ki sautali ki de bon ki kini ki sautali na kini galenong ang tingi pi sapa. Bani kong Timothy iwe dekat ke balai Khatduh ke bandriu nya puli lang baro ang kerpat ipi. Keluar ini puli. Kumbang ala kerpat yang me bani Isa Ephesus menbang adang lek sampai ke dunia bagan yo hukum kita kibriu banom hikai ki hikai boper lemne pensyashkori ki puruskam kai bat ki jinghar pateng bakran kot ki bakham penlong jingya sai bani ki shakriu blay ka balong ke Jingngeit to lek kum ta khot ka ban san ka ong ne ban ong buat ban ong Henry ka jing thmu jong kata ka hukum siapa ong ka jing thmu jong kata ka hukum kamot ka purpose kani ka kitin hukum hangni kam karai ki hukum kani ka kitin hukum hangni kamot ka official teaching kani kata ka doctrinal teaching kata ka jikai shong tan rai kata ka jikai ka bakat kum ka kitin jong blai so na kan le ayu pi siapa kan le ayu pi ko Henry siapa Henry ka jing thmu ka jong kata ka jikai ka badai ka kum ka kitin ka jong blai ka baning kom ka long ka jingi ong ka long ka jingi karena yosnoi ke jikai ka badai ka kum ka kitin jong blai kata kapan bhai pi banyak jingi. It improves your walk love. The first thing is that. Kani ke jingi bakin jablai. Bat pi so tho ba ngang la kan du sipon mai ki brio ki bai kai bakla tiap. Ngai shong wat kita ki brio kia sa kia nia ba ki kwa ban job ba. Kadang ke jing meng kam dan ke jingi. Kiong kani betul mapi kam palong kani mau isi shong la mo kador nya sap kita anu lain kilong kimi kirawan kani bangai kapi kam dei ka hukum ka bakhrau tam haga bible kani ban bat ni ka sabat na juba ko hukum ka bakhrau tam jisu ong pan ie iki parwajan ko jisu la ie pi Amen. kata ka hukum ka bakhrau do kam dei ban bat ka sabat Amen. Amen hara kelmat i pai bro di ये तो बाइबल जानता है ना क्या देखते हैं लोग बोले निखमों ने बतेप तेरे भी आप शुशम बन स्नाप की माँ स्नाप के एक बकी ऑन हालेलुया ना बड़ी बात नहीं है कि माँ ये बात नहीं है लेयर के इसमें माँ बोले कि लाले ना नंता से कोई बात नहीं है समुद्र में भी बाला रखे जिनका बकला कला बन pensyukur के बरियो हद्दू kata-kata bat kilet dengan jumlah la kloy ban pensyukur syuk ke beriu hadu kat no Sekap baik ni. Lara ka jikai ba kala kala ban khai ke ban le e ka jikai ka ba shisha ru ke ban khai phi ban le e. Lara ki ban sim syukur halon tu ubriu la ban syukur i wei pat ka jing trai mun sim ba khod ha ka jing im jong phi ka ban trai ya ki wei ki briu ha ka jing im jong phi. Same operation. Amen. Amen. Woman sim khod jom le ban yo trai lama. Sa bai ka ni ko wei phi kwa am woman sim khod ban ka me ka jing im jong phi ki sim ba Khatduh. Kuat ya bat ke ketian yang boleh. Because if you don't hold on to the truth, deceiving spirit will use you. Ngan orang ini siapa? Kini kamu sim syukur kepada Bible kamu makin hap nak nak Jingngeit deh. Kamu ni kamu kisah hap itu. Kamu buat kini kita suki ki hap suki kinang pai dia nak itu ke Jingngeit kamu ki bat tanrai nak ketian yang boleh. Syaki Jingngeit purus kam kai. Syaki Jingngeit ki bam shong rem nak ketian yang boleh. Suki. It's a gradual process. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Compare lang yung bun. Naku ay bipin kanyang tanay. Mapila ban long jigar kuy gimin siya makora ka jigar pi. Amen. Mapila ban im haka ni ka for ka mamenta. Ka boro man siya makora yung blay ka kitiyan yung blay kini artali. You got to takaraw pihap iit, pihap smooth ho. Kung no ka kitiyan yung blay ka lang, kung no ka jing try man siya makora yung blay kon bi yung try. Amen. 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 Pinem, nang ni ko ipitan na mo siya ko jong bless ka ngambo ya ka jinghikai, hagawi ka lunti ngambo ya ka jinghikai ka mga yo ban hikai pi ngambo ka nga best pa yo ani ka jinghikai pitan na mana mesti ko nga jipun do no bless okay ang taray kam di ka jinghikai ka mga hikai yo nong hikai na mo siya ko jong bless ba hikai. Amen. Amen. And I got one of the best teaching. No, I don't give no credit for the best teaching over what. No, my purpose is to love the teacher. Yes. But it you know hikai. Uman siya bukod ban hikai ini. Mangila ban hikai si kiwe da kajing long small ka. Sa babaar ka ni. Kapan kasya ka jingye. Haj ang ka jingye.
Kan yo snoi jing san ke tin blek ke kan kha ke jing yo blek kan kambun ke jing ki briu kan kambun. Amen. Amen. You cannot be in a place where people like yo ikai kan ni ke jing yo we shop ke jing yo blek pat kan peja ke jing chi yo kan peja kata ni ke jing kai ke badai. Namar ki jing kai ke badai kan pen khai ke ni. Kan pengkhawe ke jing you chu yo blek chu ki briu ke jing. Amen. It should produce love. Kabar ke ni skam ha. Kanai ke jing thu ke jong ka hukum kalong ka jing ong ka jing ni ka kitian agape hang ni jing ka jing ka bakan jablay. Kabar ke ni sama na ka donut bakor na ka donut bakoi. Kitian jom kan lek no kan pun kuat ya ka donut jong pi. Kan pun kuat. Kini ka kitian pun kuat kita kan ka kitian mastenat ba. Puli mana ka kitian Greek ka puli ni ka kitian khame dia ban Henry ka de kum medical device de ki ba penong kam ni ka catheter. It's a catheterization. Utau medical device ke ba ki doctor ki penong kam let's say ban say ko te no klong. Mo si tap em ban say ka no ka na ka met pi ka bom de ban don. Ka ji kai kitian ka jong blay ru ya ka no ka bom de ban shong ka balong bi aga ji im jong pi. When not kita. Amen. Hallelujah. Amen. That's what the word of God will do. Kitian jom blay ka le ka ta. Bani ko ngalong no ban eat blay. Lara ka kitian jom blay ka ba pi osngo ka panlong ni pi ba pin sngo meng sngo kerpang la ka ta ka ji kai. Amen. Because ke jing ka jong Jesus ka pelong pi blay ba eat you way. To love people. Yes. What you clap beli buat ni kong ni kata nama kata ka deka way na kalenti bo Jesus ang ba kibrukin ka perthegan tiap ba pidi ki semran jonga na pi ie Kini boleh kong no ka jing tiap ka pen snowman ka jing ie ka tei ki brio Amen. ka jing ie kan tei love will edify. Amen. Kabaan ka donor bo khoi kan berkuat par pure heart. Mana kau ambil pure heart? Balik ke Bible kamu pure heart kamu kanu skap te kamu dan cuba kanu kamu kuat je. Mudon mapiba mana ke singa beli summa ke ketir jong blede kale kum ta kau weng lo tikinu ke ba dan bi kanu ke bam de ban shong kanu ke bam longi ke jingin ni pi kau weng lo te ke ketir jong blede. Amen. Bala pi shong ke ji kai ke ketir jong blede ke bam le ke ni. Come on, you have to check then. That the guidelines be you'll help others also in the future. Amen. And the Hebrew kim so even shang mele. Kim tip ka jayu ka dok ki kulma kim so thu ka jing em. People are sitting in that teaching in a very sad thing. Kabalai gini gini boleh ngomong ta? Kau ni kabalai gini bat ka jing ong ka jing tip lem ba. Jadi ketin jing tip lem ba ko ba pher ba conscience ni. Kau ni ka ketin Greek ba so tanat ba kamut kum ni. You'll have a full understanding of things. Lani pindan kata ke jing so thu purai ketin ublay. Siapa? Kata ke jing so thu pura ke jing shy te. Oh kan ni keren gumta ngalak berpenyadat. Oh kan so thu gumta. Tu nem kan num pengkul mari pi. Yes. Amen. Amen. Kanu tu kecil kai ke pengkul mari pi apswa. Ini tu noi kai tu empat suatu mari di pengkul mari pi kabar kedai kabar. Kamdai kecil kai ke pedai je na. Good conscience will produce. Kamu ni ka jingmot berkat ba ka donut pi kan don kata kecil ketlem ka khoi hadu kata everything will be clear to you. Ngata kalau nak puli kita yang boleh, semua yang boleh kita nak, kini kau boleh jadi semua yang boleh, mana kau jadi clear, kata kau boleh open shy kau jadi macam mana ni, kau jadi clear kini kau mengalah yo, kau mengalah suatu shy, kau kan naik kumta, kau kan kumta, kau kita boleh kau kumta, kau beda kumni, shy, kampung kurma, it produces good conscience. Every time you hear the right teaching of God's word, good conscience, kau jadi kita lang kau apa, kan meet nak kau jadi macam ni, amen, pinung kurma. Amen. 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 Kuno pinung kalmar, maman kapor biar semua nak kita nomble, siapa koi pau dia pi. Kalau kumni, Yes. Amen. kalau kumni, siapa? Siapa koi boleh nak penyahar kita suatu tu biar apa?
Because you're hearing the right teaching of God's word, and the Holy Spirit of God will work. Amen. 我们节目会中流在皮皮上相旁， Yes. 让 keep 流 keep start. Amen. เรา Apostle Paul ông nói với Timothy, ông Timothy cái này mình cần đối Jingngeit, ba Timothy ngomong balai, ngomong ni, nak duduk dalam kena, melayu melapat, ketiin di bawah kuat, ketiin jong belai, and he held on to those things. Orang yang kaya melayu macam kai, pikir ini bahasa tanah, balai bu Paul untung you Timothy kamu pastor betul nak. Because the Bible講by he worked alongside with him, là son thu cái download cái trong Apostle Paul, là son thu cái gì cái người tin cái trong play, là long equip cái trong long răng bạc cái trong long mình sim cái trong that he could be a pastor of the church of Ephesus, but cái barang of Ephesus cái by hết tam. Cái history cái thu mà nhớ phong hajar cái bằng cái đó. And he was a pastor. He was 38 years old, pastoring that big church. So many problems were there. So many leadership issues were there. Amen. Kalau real, cái shakri cái trong apostle, trong Timothy cái một pastor, hanya pokok bala. Amen. Kamu sao, kamu Khatduh cái này. Siapa? Yang kuliah yang Henry cái trong temu, cái trong kata cái hukum, trong kata cái Jingngeit. Kalau cái Jingngeit, baal, nata cái download berkuat. Bat ke Jingngeit tip lem babha, bat ke Jingngeit baklam arsap. Ke Jingngeit ke badai. Not pretense. Ndai ke Jingngeit ke balong fake. Ndai ke Jingngeit ke basule menle. Em ke Jingngeit ke bashisha kan mi ke dono tu di balai. Ke semua ke jisha ni tu no balai. Kan mi ke Jingngeit ke bashisha kan mi. Amen. Hallelujah. Amen. Now, but surely again, Sngi. Go back and read 1 Timothy and 2 Timothy. Puli, you can shitty don't Paul show Timothy when in common by. Not part of play the Khatduh of the John Blay. But nakanis na mapuli you can shitty don't Apostle Paul show Timothy. Mataw sam ka nang puli nga kam shy, ka nang puli nga kam sutho. Para on connect the dots. Oh, uni ulan yung wanang ni, ulay kumtu nga las tu connect namang barot, but I can understand the dots of it. Amen. Bata ka daw, wala balang po Ephesus. Tenang, wang kumno. Wang isi, nagkajikay, nagkalighten. Tenang. Pero wang balang Ephesus. Makataka na gawin ng jikay bakla ka barong. Habalang po Ephesus. Amen. Kamday man pensyaktiyan ipi, ban penkre ipi, bat man maham ipi, bapiru pila panyarap ikiway, bakinong poy siya kanigajing syashko. Amen. Amen. To help us. Every scripture is to prepare us for the end days. Dalam ketika yung play ba kayo tulo pa yung singi ba Khatduh, hindi ba nagano yung syakti? Naman syakti nga. Namtip yipi. Namtip yipi. Dalam ngabu ba jikali yung tang namtip yipi. Kumno ka daw to pipi syakti. Dalam kadang-kadang yung syakti, ako anong ba ngam jeliw no kaktiyan jong blay. Ngam no kam jeliw kaktiyan jong blay. Ayat isi terima si buku tu mereka jikam jukli. Amen. Amen. Ay para pi ong wat om syaktian. Kini gaya ka bang ngam pingin. Ong biasa sian ong wat om syaktian. Dia kini kidak. Amen. Amen. Ini dua orang ay mo iblay.